Kaseng Kinohikai Khasi Janta Deficit School Teachers Association KJDSTA Rengkat Kagaru Hills Deficit School Teachers and Employees Association GHDSTEA Kila kerpat nu menteri kapuli puthi ba lakamen remboi ban pensyai ke jing temu jong ke sorkar ban pihak ikinohikai hakithup bat kenhon ki bala ban keta ke jing tere jing keta jongki. Kini ke jing temu jong ke sorkar ke bala penbena hau risau arjar arpusan kalabu ikinohikai ke jing lengo ba jing artatin ya kalawai jongki. Kila kerpat ru yo ba rumboi ban ailem shikinohikai ya ke DNS allowance mat kiwi-kiwi kijing mentoi kumbayo kinong teri sorkar ha kejela namar kinohikai ru kiteri borba kumbateri kiwi pat kinong teri sorkar. Kila kentu ru ya u ban penurlong kijing angnut jengki ban play kilat kilinti ya ke contributory provident fund CPF na ke benta kijing mentoi jeng kinohikai enda kila syongthat na lagi kam kijam. Hakini kejing kendo Menteri Kepuli Puthi ula syashkor kejing ot jing nam jeng kinohikai bat ula kular bandra ikini kejing angnut jeng ki syekilempung ki bayadai bat kini kejing dawa. Ula ai mensim ru ikinongilam kini ke kenhon da ke bakular ban siu syekinohikai ya kejing yo ki bala sateng lakat tu kat ni benai menta haswa ke Christmas. Ngingiwan ya kendo mantan ya u Education Minister Isar Lakamen Remboi but ngiwan ni kendo halor ki issue ki ba bun ki deficit teachers ki ya kendo kamtam hakini ki arsnam but kamtam mentau snam but ki issues ki banya keren mentan bat i ki dei napedeng jong ki ba bun ki issue ngijit sauteli kita ki ba ngikwa ban pensngau hi ngikwa ban kerpad lengba jong i ya ka Department of Education ya ka government hi barok kawai ban le ai kena ban resolve ye ki ni ki issues ka benengkong kadai kene ka clarity ha ka bedai bat ka ha ka bedai bat ka to jingmi khubor lingba isar hero ba kandon no tang artli ki category jongki teachers tang artli ki category kabar kadai kejing pen slam bar kejing bom siu shu ye ki DA ki balong ki ba ngidei hok ban yo kum ki deficit teachers kabalai kedai ka jing pentre kam no ye kene ka CPF scheme centralized provident fund scheme bar ka basau ka kendrum kendram ka bami na kene ka maxims portal online submission of fund requirement kabala ban wat ban kta ye ka jing yo tulop jengi ki nong hikai deficit ru te ha ke bedai bat ka kaniga kajing phia ye kino hikai hagi artali ki kanhon categorization of teachers isai la ong ba consider klempem considering ye ki ki kanhon nang hikai ro kum ki SSA kum ta terter consider baik kene ka new pay structure consider baik kene ka new pay structure tangba kumbalong menta yangi ki deficit teachers kanam kta yangi ki deficit teachers ha kene ka discussion na ka menta kene ka categorization jong ki no hikai we are out of the picture ngi ki deficit teachers kam kta but kala ban don hadian kata kadai ka ba pin don itai jingkho nyo hangiro ka e ka ban salong ka e ka ban saje henry kumbalong menta kam kta yangi kene ka categorization ha ka bi dei bat ka jingbam siu shu ka sarkar ya ka DA jengi keban supentip yapi ba 90% kadai ke bangi yo hadu menta kata ka 90% kadai ke ban nadu mencem senam Januari arhajar arfusau but what ke area jong kene ka 90% jong kitu ki keniat banai ke basya khmat ngimpat yo hadu menta but ngila dei ban yo ke 46 nadu mencem senam hi 49 sedang mentau senam mentaki nong tere sorkar kembang isya yo lang rekan bat ki kila yo 51% hendai ngimpat yo te kadai ke ba ngila pen sengau hi minister kadai kajing leben kajing daga ketin pareng ngila banong ka dai ka discrimination persya ingi kinong hikai bat ngila ongi ba inle ai te ha ke bedai bat kini gedi khat sau tarik in shong jingelang bat ka Department of Education but the Commissioner and Secretary of Education Department but hang tu ngin setip
insepentip syangi baka ke isu ke penlong yangi kinong hikai deficit banem yo ya kene ke die ke bangi dai ban yo kentop yaki areas ha ke bede bat ke CPF kan sedon kene ka jingsong jingelang jongki board of trustees ban pej yaki issues kombalong menta ngatrai pila yo sengau na kapor ba ki nong hikai ki bala syang thaj ki nong hikai ki bapli ki ladon ki bala akhlat ki don ki nong hikai ki besitom kim pat yo ya keneka CPF kim pat yo ya ka DCRG te u minister ngis ngolong positive ha ngidon ke jingkermen ba da ke jing push jong minister badan borom kini ki kam kini ka CPF implementation kan sa ya kam kloy kan sa terekam kam kloy but ha ke bede ber kini ka maxim portal ka online submission of budget and pay requirement lengba kini ka maxim portal ngilak penpau hai minister ba don shi bon ba ke kenram ka jing bam pau kerteng jong kinong hikai hapo kini ka portal ka jing bam shai kemuno ban ken kajing bam kajing don ke kerteng wat jong kino hikai ke bela retire nata kajing khlek lang bat non teaching staff kum ta terter te minister ila ong biang ba ka ni ka maxims kadai ka badan kam kadai ka lenti shekmat ha kane ka perthai bamanta ngilak taru halor kajing bam biang ka internet connection kumta terter Henry ong ba da kicingwan ra ya kan ka new technology kam dai pat kan ban kata ya ka jingyo tulap jangi ka tulap ka badai hok ka jangi bat ila pensngau ro ba at least shwa ka Christmas ngidai ban yo ya ka tulap jangi kam dai ban don jing thot palat te ban chupen sngau phi shwa ka Christmas ro kla slam palat namar ba kumbolong menta yau benai Oktober ngila dai ban yo tangba ngimpat yo tengah kermen ba isa iba bat ngitip hiru idai i baker bah yaki para brio yaki nong shong snong jong state udai ubrio badan borom udai ubrio ba trehok in pej bat in le ka ke ban penhun yangi ka ban penyo ya ka hok na ka banta jengi ki nong hikai te kumta